khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka sor Jowai ha ka 15 tarik u Risaw 2022 ka la ïasnoh kti lang ban rakhe ïa ka World White Cane Safety Day. Ka mut ka sngi jong u dieng duh lieh uba long ka khmat jong ki briew kiba duna ha ka bor ïohi jong ki khmat. Ïa ka sngi kyrpang jong u dieng duh lieh la ju rakhe man la u snem ha ka 15 tarik u Risaw. Ka jingrakhe ïa kane ka sngi ba kyrpang ka long ban pynsngewthuh sha ki paidbah halor ka jingmut jong ki briew kiba bat ïa u dieng duh lieh. Une u dieng duh lieh u ïarap ïa ki briew kiba duna ka bor ïohi jong ki khmat ban jam na shiliang sha shiliang ka surok, ban kiew kali haba ki donkam ban leit jingleit bad haba ïaid ha ki jaka paidbah. U dieng duh lieh u ïarap ruh ba kin ïaid kin ïeng khlem da donkam ban shaniah ha kiwei pat bad u ai ruh ha ki ïa kata ka jingsngew shaniah ha lade. Ha Jowai la rakhe ïa kane ka sngi da ka jingïaid paidbah jong ki dkhot kiba don jingduna ha ka bor jingïohi jong ki khmat ryngkat lang bad ki volunteer lem bad ki paralok, ïa kaba la sdang na Stand War Mynthong Jowai bad pynkut ha Ladthadlaboh. Ha kane ka sngi la synran lang da ki samla pule jong ka Thomas Jones College bad Kiang Nangbah College bad kynthup ruh ïa ki dkhot NCC jong ka Thomas Jones College. Hadien pat la pynlong sa ïa ka jingïalang ha Indoor Hall jong ka Dorbar Shnong Ladthadlaboh, ha kaba la sakhi lang da u Director jong ka Blind Lead Trust u Bah Jitendra Dkhar, ka Additional Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District ka Kong D D Sngai kaba la long kum ka kongsan, ka Secretary jong ka Meghalaya Parent of Children with Disability ka Kong Belbora Wankhar, u Dr. H H Mormen uba la shah khot sngewbha bad kiwei kiwei. Lyngba kane ka program, lehse ba nangne shakhmat ba lehse ka district administration ba kin sngewbha ban pyndem ïa ka rukom long accessible ka jong ngi ruh namar ba kiba bun hi ki paralok ki parajor ki jong ngi kiba dei hi ki visually impaired ki wan na ka longïung kaba duk bad ki wan na ka longïung kaba long, kiba bun sha ki thaiñ nongkyndong. Te lehse ba ka accessible ka dei kawei na ka mat kaba long kongsan bha. Khnang ba kan long kaba suk kaba saiñ ïa ngi ban ïaid ki lynti, ïa la ki jong ki jong ki lynti ban poi sha kino kino ki lynti kaba ngi kwah ban poi, lane kaba ngi kwah ban leit, lah ban dei kum sha ki skul, lane ki colleges, lane ki hospitality, nangta ki lah ban dei sha kino kino ki jaka kiba ngi mut ban dei. Lada ka jaka ka long kaba accessible, kaba mut ba lehse ngim donkam jingïarap, ngi biang ngi bit tang bad u diengduh. Te namar ba ïa u diengduh hi ngi shaniah met bad la mynsiem, namar ba um ju thok um shukor ïa ngi. Kaei kaba ngi shem, kaei kaba ngi lap ha khmat, ma u u ïathuh ïa ngi direction. Lyngba jong u diengduh ngi sngewthuh ba kata kaba ong, kaba lehse kaba ngi lah ban ong ba kata ka common sense lane kaba ngi pyndonkam ba lada ngi leit shano shano ki jaka lane ngi leit sha kino kino ki bynta ka long ba lada ngi sngewthuh ïa katu ka environment, ka mut ba kaba suk ïa ngi ban ïaid ïa kata u diengduh. Day.